haka lifeway trip ulbe aja R4R ka KSU Southwest Khasil District apo ka jingelam jong secretary usamla GSKM nongse but umar kani thongni ubadi finance secretary harangkat kirkhot jong ka seng kilahir ban kendang ye ki barjala ki belawan bantrei bat penyeng bi an ye ki artli ki coke factory ki bodon haka shnong nongjri bat kulang ki bahap apo jong ka Southwest Khasil District halor kane kaseng kala depan maham lupa nadu menshua ba horkit hordang kin omsha ni pediang yakum kini ki jai karkhana ki bakta ya ka koj ka khia jong upai ba namar kata kaseng kala pendrem jur yakini ki breu ki bawanra yakum kini ki karkhana ki bakta ya ka koj ka khia jong upai ba tang namar ka jingko aspa jongki bat kim khenshu yau duk usuk ubashong basa ha kini ki shnong bat ki ei ki jing e ki ban kata hadin yagi pai ba nong shong shnong hagani ka jingher kendang jong ka seng kalalap bakini ki artli ki coke factory lakam try da weu MLA ka motion road constituency uba jigor merthong kumta ka seng kala kintu yo utrai jong kini ki coke factory ba udai ban sange no mardor yakini ka jing thmu jong u ban penyeng yakini ki karkhana bat ka seng ka ong ba horkit hordang kan omsha banwan ra yakum kini ki karkhana ki bakta yaka kot ka khia jong upai ba jungi jong ka seng tang leyok banwan kini ki jaka ban snai coke factory po nongjri bat kulang kadau kalong ko bapenong ka seng ponwan kini ka benta kalong ba penpau ke jing persak ka bajur ban bu kini ki cook factory po jong ka district Southwest ina bu ke jing thoru hau director of commerce and industries number secretary single window agency government of Meghalaya ina bu jing thoru ina penpau ru hadu ka kopi hau chief minister ka jela ban persak ya kini ka jing thu ban ajing bet na ka benta ban bu kini ki cook factory hapo kani ka jaka kadau kalong ke bakongsan nomor bakini ki cook factories tang baki penjaklia ya ka khendau ri penjaklia ru ya ka mariang ya ka bat ya ki jingthau ki badan saudong sokun jong ka mariang bat khamtam ya ka koj ka khia jong ki breu le kani ka benta ka bakongsan ka penong ya ka seng wan ta ka sngi ban be krap no ikini ki nong tre jong kini cook factories bakin sange no isi sendan bakin manshu nakling jungi kaseng di persya horkit hordang ya kan ka jingtmu ban penyeng ya kini ki cook factory support kan ka jelah apa jo kan ka district jungi ka jingdan kumbang ili menta artli ki cook factory lasdang banyat ya ka jing pentre jungki te lada ki try jungki ne ki artli ki cook factory kino sange kumbale ngin sa ui sibun kli ki cook factory ha kan ka dong ka thain but jing lengba ka jingbun jo kini ki cook factory dei tang baka kta tang ya ka mariang ya ka ya ka air ka khendau bat kan sa kta ru ka kan sa kan ka jing wan buhai snong da kini ki mendar kan suwan ra ya ka jingbun pat jo kini ki breu ki banabar kumbang i ki trai snong ne tang ka no re lengba ka jingdan jo kini ki cook factory kan sa telap no sendan bat kan penduk jat sendan ya ki trai snong ki badan hakane ka jaka liang jungi napo KSU Southwest tentang ngi wan hadin ba kaseng kala penpau persya halor ka jingtmu ban penyeng ki cook factory yakni ka po district jungi po Southwest te nakliang jungi kaseng ni ladap keren syairu dang hakini ki saubnai peladap ni naliang seng la persya yakni ka cook factory halor babun kinongrim ba ngilei hakiwi pat ki district kaba kumha centia kumha west kasihil ngali wa ka jingyang ki cook factory ki kta ya ka lier ka jingring mensim jong ki breu bat kaba nakliang jungi kasang hi nakliang ka po district Southwest ngili namar balai tang man hakani ba habayade bat ka jing sedang ban kit tang kini ki mau itro tang kilut jong ka trok kasurok jungi kampat ya hap setia bat hapot krok menta ki pajba kilamat jing ba ka jingking ka klempat dap hadu mentala la arbanai ba ka jingkit mauit da bayat da kini ki trok spo saka ka bala kedia sendon katu ka jingking apa perkro bat ki surok jongiru ki danglong ki barit ki badang sitom ha ban kit ki ban yat ki trok bahe bat pini ki jingking piniat na nongna na mom korwat ru kalong gumju piniat nang ni na po area ranikor bat mo senram ru kade ka surok ka barit ngeli kini ki bero bat kabar ye ngeli ba ni kentu ki pajba ba kimdei ban sya elam bakla ki wepat ki ba ki na ki wepat ki district ki ban
banelam bakalan ringi kentu ya ka iki pajba jungi bade dong Southwest ba trai shoi kini ki kam ki badang don ki motion ki doyong ki badang don na lor ba kaseng ngilalap kajing jaklia ka bala jaklia lupa ki ki tolong jungi hang ne kadong kathan kum kawa kensi ran kor ka ba kala jaklia ba ki pajba jong karan kor bagi basang te temru bunia ketugawa kim ju penung kamsu wat usu ya peru ba ngim ju penung kamsu namar bala klelang bodu doyong hang te poran kor yu siap ru ki paba kem juru prongkam su tikini ki ngilai i lupa te mentapat ngilai ba la persyang sa kaban penjabo saya kalier ka jingring mensim jung ki brio namar ba mdai tang kini ki arteli ba kinong tre hang niru ki lapan pau ba ngikli mene bano badai trai ki ong ba la dai ba dai trai na kaliang UMLE badai na motion road na po salang kabana kaliang jungi kaseng ni soban kerpat ya ka sarkar MDA basangeno ya kini kijing temu ban penyang kok factory haman ki jaka rela da phikwa palat penyang kok factory no ang te pedeng store ken ban yamat lang mdei ban suyamat tanggi bana nong kendong handrei lada phidon jing temu sia bakwa ban penyar ya kani ka kok factory penyang no ang te pedeng hapo pedeng store silong baknang ba pinsutu ba kai kijing ta jong ki kok factory tekani ki ba nakaliang jungi kasengim kwa shu ba kajing imbriu hi ngilate ba ngidon kami ka ka bukhoi ngidon kami ka ler ka bukhoi bat phili hi hapo ka India hi menta kum ka Delhi ka balaile ban persyang hagoi barok wai perthai banele persyang kumno ban penkhoi ya kali er namta kajing ring mensim jung ki briu phili po Delhi menta kila persyang kila penlut ki kror namta ban penkhoi ya kali er ka ba kala jabo palat kalier hang te po nong ba Delhi hapo jong ka India te naliang jungiru long ngim kwa ka ki Southwest ngim kwa bani i bakum kita bangin penlut pisa biang namta ban pun khoj ya kalier ngipat hang ne pat menta ngidang ele thama ban pen jabo ya kalier te naliang jungi kaseng ngim pedang ya kum kita kum kijaj kum kini ki cook factory ban penjabo ya namar ba ka kta ya kiduk kisuk namar kiduk kisuk pi kisong hang ne snong kinlei sei amar kidon hang ne snong kiba dei kiba kibriu kiba don spa kibla don ying hasor silong kila elade bakin sano silong bakin nomwan apo snong ru ndrei kibriu kiba duk sei gen lek kiba rep hang ne sei gen lek ndrei gen sakut hang ne apo snong hi ngihaban perkhat ye kibriu badan apo snong ru kimdei kiba biang spa tangelade ban super khat tangelade ndrei perkhat lang ye kinong snong ru jong kane kadong than kata kaseng kabang ngilai namar ba nakaliang kaseng ngila panpau keturu kejing persya andre ngi poi perkhat bakani kejing tre kalaya chachat kadu kani teknel jung yi kaseng ngi so banong sangen o si sendon ya kani ka cook factory kenang ba nakaliang jungi pa ki pajba jong kani kadong than ngin i kalier ka bakhoi bat ya ka kamai kaji tre shwai kani ki kam ki badang don nakaliang jungi kaseng ngi kentu iki pajba jong kani kadong than jungi